Wala ke Election Commission of India kampat penbenai tarik chung ke election MP kaban long usdam banwan Henry ha jala meklea kabadan Artli constituency kata ka Shillong batu rasid kelas dang banrem na ka cingi penbena kertong ki seng sain pertai badru ka cing ai cing pensyai chung kirang ba ki ba pau kerteng ban yakun election ha ka sautrek no pra arjar fulai weina urang ba ubalong unoi kai ka skol ba nehu ubahikai ka tin khasi berbabat ru kum presiden ni kaseng ki nong thokot khasi author society u Dr. DRL Nonglait ulami syakmat ban pensyai lor rai jong u hakabai dei bakani kaman ka kerteng u Dr. DRL Nonglait kala pau ba kini khindiat nai bladam na ka jingdon ki ba penbena bu dei wei na ki rongba ba pan tiket na kaseng United Democratic Party wallang kum kertong ye ketika seng syagi election MP Lok Sabha para bakran sikilat patai kubor la pentep baula dep berweng no ega kerteng la dia naka bapan tiket naka UDP. Oh, minta la kumba simna siteng jan arunai ban. Kali i ki kot kubor bagi social media. Ba kami ke kerteng jonga kumuwei ni kita ki ba pan tiket naka UDP nam ta kini ke MP election keman sedong hagas nang keman wan. Rei ngaku aman kensai ya pi ya kene kapor kalong ba hagi sia mdei manga pan tiket hagi juga por mlak banlen di sia ba kiladan katu kan ne lese na kaliang jongka kirkhot jongka UDP kibang ila ban ong ila ban kwa nga bat kila terwai kerteng jonga ndai baki offer ke tiket hanga hendrai baki terwa ki propose ya ke kerteng jonga dai na kata gadau ba kasapau ke kerteng jonga kum uwei na kita ki baku pan ya ka UDP tiket na kam ta kan ka MP election ke ban Solong ti pi ngadang dan dali na ta ka national seminar halor tingkasi ngarai iya ka news kumta ngala hadin ketu ngapan jing sai na ki official sa party kila syom ba hoy kala mi kumto pius ngoe am ba kami kumto ang kabha badon baterwa fi kumto ti bangan syu ya kren mardor ketu por ngam so dai akor ndang lawan Shillong ti ngeladan kaji kendu batki party leaders bat hadien katu kat ne kaji keren ti ngasiam ba kamlong yang abangan ino ya ka kam kebangaban mata but nagata kadau ngannum apply ya ka tiket naka UDP lane naka noka party tu kai ke daw trai ba penlong e pi ba pinum jam sakani ka benta bai di sing sain pertai hatu ka jiang nu jung pi ba pitang kwa wan ya kon ban penulong ni ka da bai ban na benta kani ka ban itu ya tin ka si ka knet ka bapra oi kata ka dai ka wai namar ba ka jingdawa jong ka ke asu karang long ka ba jur hadu kata kata keman si ongno kajing yorung haka kernet ke bapra kalapoi hadu adali ka bagi pai ba kim dak mi nanti ti ngadang don kam ban yalam ya GS bat katong kana kut hadu kasnem arajar arkosan ringa mut ban ong bagi kedu briwa GS ro kasilong ba kajing dawa kadang don kam bangan trei bat kawe de kajing dawa ban penlong official language tin sarkar no acting kasiro lada ka sarkar kasim ya kata kasim jam bon ki eki bangi haban le badon kam yung tre ga barat ba nang ta isu de ban penkala ya kam naga bangabat manta kadai ka rai ka bahe aru kata kata ban let no sya ka politics naga ba longkum u nohikai ngamat active politics ti kadai karai ke ba ngahaban perkhat don sen banwan bar hatien bangala ya kendo batki ngamsim rai jenda ngamsim kenta jenda ti kajing terwai keteng jonga ngala de kren batki hadin banga pensongnya
bisyari ki ba ngam da dan kam ban pen pawang ne ngasu dai ba nganum apply ya ka tiket naka UDP lani naka no kono seng hagane ksen ko amanta hatu kani ki ji khun jung phi la ki ta ki post nam kala ya hatu gamna de ka por por pi ban mi sen sai par the namar kom bolong matang su thu ka sakut be hal bha po kami hatu gamna de pa de pi ka por ban mi sakali kalumpong kata ka dai ka jing personal jeng babuan but kadon kanong rem ga jing kali jong phi namar ba man balong session parliament ki MP ki ba ko ban kran ki phone nga wat benemen metro namar ka parliament ka sedang mentagas ni tingarang ham ban pha ki jingtem mi ki kot kisla ki nod na ka menta ban le ya ka beran kam ti ki babun ki i ba ka don kanong rem ladangan le ban kren he ya kre kam haga jaka bangan su ai jing tip la da ki si phau khat sam snam ten rei kam dei pat ka basuk nga bangan sim ya kata kasin jam namar banele election MP election kam dei kam ka baret bat ki jingket ki bangabat mentaro ki long ki bubun sertam ki bangam pat sulong bangan ino yaki kiladon ki kot khobor ki ba penpa ba kadon ka jing yakni ka bajur ya ka tiket UDP hana ba khamjur ka jing tiket ha UDP rela da kadon ka bakum kata kam dei na kaleng jonga namar ba ki khot yang ban ekran ngala ong na kaleng jonga nganum yakni ya ka tiket ka jing ekran ka ya tatharu bangan darai bat bangan saya thu ya karai par ubiang ti kamdan ka jing yakni ya ka tiket na kaleng jonga nanta sakwe de kidon kot khobor ki ba pen i ba la pen kre shat na kamta bangan rung no ha ga UDP but ba ka mouth ration constituency UDP circle hang to kan sapdian no yang ai ka party klempep kadon ke jingkwa manu bompua mo bane trelang kadon bet ke jingkwa jong kanu no party bane trelang tende ke ji trelang jonga kalong na kamta ki policy nam ta ki issue rei ngampat sim aktien bangan rung no saka party bat khamtam menta habangam dan jingmat banele ya kanu ke election ti ka jingkli ban rung saka party UDP rane kanu no party kamme Halogan ye karai ka bau Dr. DR Nonglait lapan bra la tikna bo ba robot tune kharcharin unlong ko mukurtong nakaseng UDP